Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum gi khubor balayok lum ki nong shong shnong bat nong shong yo Laitlyngkot ki laong baka jing hiar shuki no MDC jongki uba shembolang renja naka shuki CEM jong ka HDC kala long ka jing do nong ka bakrau ya ka than hi baroh ka wei haba Kren menin kasngi kata kasngi thoding ka sur paidbah naka shnong Laitlyngkot kala penpau bakal long ka jing do nong ka bakrau bau MDC jongki ula hiar shuki no naka kam CEM haka Khasi Autonomous District Council ke HDC men hak arf sautri jong nailur kabalawan ra ru ya ka jinglengo ekipat ba ka than bat kumju ru haka jelahi baroh ka wei hynrei kila ong pat namaru MDC jongki umdan hapreng kamet ka bakot ka bakhya tiki hab ban shuhun laka hun ya ka bala dep long dep je pamban shupen kan mauru ba ka election MDC ka bala late no uba shembolang renja ula penlim no ya upersa jong ba preston den song naka langkadem like krok constituency haka election MDC hakaba bon ki riu start jong kani ka jingkhen election kilamut ba un job ba upersa jong ba preston hakani ka election hynrei nila banyu ipat ba lengba kata ka jingyo ya kata ka result nila banyu i ba uba shembolang renja ula penlim no ya upersa jong ba preston ubadai na kaseng National People's Party NPP